Ngan sa ngam jylliew shuh shuh sha kine ki nongrim jong kane ka prah. Te uwei u tymmen, ki tymmen ba san mynne ki ïa shong bad nga kumba hynriew ngut. Te ngi ïa bam, ngi ïa dih sha, ngi ïa bam ruh ïa kine ki puratha dukan. Uwei u tymmen ba san u la kylli ïa nga u ong, phi ba kham shemphang to ïathuh. Lai kane ka MP election jong prah mano ba ïaleh? Nga ong nga ïaleh Doctor Marbok. Kam dei namar ba hada wat bniah namar kat sha ba leit kan mas mynta kan mas Bah Ardent uta u Marbok u ju kren. Ta ong sa ta uwei u tymmen ba san, em phi Bah Marbok leit shu pynmih tang ka kyrteng namar um nang ban kren, hynrei u hap shim hi dei ki khlieh na president rangbah. Ta leh mih ka jingpyni uwei uwei. Uta uwei pat de u ong ba, peit ho, Bah Ardent te u don ka bor, baroh ki nongmihkhmat ki dei ban dem ha ka kjat jong Bah Ardent. Lada kim dem te un pynduh ba tiket u lah ban leh lai pujai kan. Phi hap dem lut baroh khoit. Nga shu ong ate, u ong kumta, ngam tip bha te. Kine ki tymmen ki ïa batai ba hana ka long kumta. Te Bah Ardent ruh sngewbha wat mong ïa kata namar ngam kren ma nga, nga ruh nga sngewbha ba ka long kumta. Hynrei na ka liang jong nga hi nga shu kwah ban tip noh ba phi dei ban jubab ïa kine ki jingkylli kiba nga kylli mynta ba phi dei ban da jubab bha. Ba khnang ngan tip. Bad ngan ong ïa phi 10 sngi lada phim jubab ïa kine, ngan tih ïa ki nongrim jong kane ka party Prah kaba ka thmu shu bun tylli ki jingthmu lei lei. Tip lei poi shano. Namar kata phi ki riewstad ki riewngam jong ka sor Shillong da tih bniah ïa kane ka party ha shuwa ba phin ai ïa ka bor ba kin long ki nongsynshar lashai lashisngi. Namar ïoh ka ïalam bakla ki ïap ki khun jong phi, ïap ki khun jong nga. Nga ïohi jngai bha ïa kane kaei kaei ka ban sa jia, tang ba ïa mynta nga kren tang ine i point barit. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kane ka issue kaban sa nang wan. Khublei shibun.